Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tarka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u khima bun. Bad u suk bha ban shet ïa une, te ngin ïa shet noh mo. Nga la shim une u yeast shi shamoit, sa shim ruh kane ka um syaid, ka um dei ka um kaba khluit. Ka dei ban tang ban shu syaid mynta malam tu, ai shini ruh, ai shamoit. Katu kajuh hi ka shamoit kaba ngi pyndonkam ïa ka yeast. Te dei nangta sa king bha kumne haduh ba kan da lah long. Te ïeh shuwa mynta shiphang haduh ba kan da lah kham phuh. Lah long phuh kumtu. Te une hangne nga ai shi pela ka maida bad shi pela utu u ata. Phi lah ban shet tang da u maida soda ruh. Te nga kwah ban ai little healthy mo. Te sa khleh shuwa kumtu da lah dep, da lah khleh bha, da khleh, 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 da lah milai bha tu ka um yeast bad katu ka maida eh. Sa ai um pat de. Da dep nangta ngin sa ïa khem. Dei ban khem bha mo ïa kane. Da dep nangtu pat de peit kane nga la dep te nga ai sa ka makhon khyndiat. Sa tah bha nalor bad napoh mo. Kumba batai. Te sa khem biang. Da dep nangta pat de ngin sa ïa buh noh. Katba phi don por shi kynta em tu, ka dei ban rise, ka dei ban long double ban ïa kane mo. Te mynta ngan tap noh ïa kane. Nga sa ai shuh katu ka makhon khyndiat, te nga la buh noh ïa katu mo. Hangne nga la ai umphniang ar shamoit heh, une u piat pat de uwei uba heh mo, shu ot dai sbit kumne. Ym donkam ban da ot ni palat. Te ai lang bad u samken katba phi bam sat. Te da ai samken im u best bha u sma u bih bha. Ai lang bad une u rynsun sying nga shu khrud. Namar ki don bam sngewtynnat ban bam sying em. Te shu khrud long ka best long ka, kan ym ïoh pat shyntur to. Sa ai shu shynrai khyndiat, ai bad u samken ruh, ai khyndiat, samken saw. Da dep nangtu pat de ngi king shiphang, da dep nangta kane ka dei ka doh syiar kaba nga la dep grind. Ka doh shaiñ. Te phi lah ban pyndonkam da ka doh masi shaiñ, ne da ka doh sniang shaiñ ruh, ne da ka doh blang shaiñ ruh mo. Ka mon jong phi. Te nga la ai sohmarit shamoit, sohmarit ruh nga ai kham bun, ai shamoit dap beiñ. Ai une dhania powder ruh shamoit dap. Une pat de u dei u motor. Nga ai sa u motor ruh sa khleh bha haduh ba kan da lah milai bha. Mynta long ba ngi dang ïa ïoh pahuh motor em te nga ai lang u motor ruh. Long ka best ruh ka best ka bang ruh ba ka dei ka season em mynta ki jhur em tu. Kano kano ka jhur da dei por season ngin da pyndonkam em ka bang bha ngin da ïa bam ruh. Te sa ai sa ka mluh, sa ai bad ka um ruh. Ka um shu ai tang shi klat lah biang ba kan ih tu ka doh bad motor mo. Te da dep nangta pat de sa ïa tap noh. Haduh ba kan da lah ih bha, da lah rngat bha tu ka um. Da dep nangta pat de sa ai sa u sla dhania. Last pat de sa ai u garam masala shiteng shamoit. Tang ba kan sma u bih. Sa khleh bha, haduh ba kan da lah milai bha mo. Te ym dei ban don um mo ha kane. Ka dei ban long tyrkhong beit. Ym dei ban long tyrkhong dry palat tu. Long ban long juicy little. Te ba ka um ngim dei ban buh. Peit kane ka la rise kumtu. Katu ka doh nga la buh noh, ka mat pjah. Te peit kane pat de ka la long double. Te ngin ïa khem biang ïa kane. Ngin ïa khem bha haduh ba kan da lah long mop mop bha. Kane ka la long sa peit bha mo. Sa leh kumba nga batai kumne. Shu ai shape ka ruh tu phi lah ban ai kaba rit ne kaba kham heh ruh khyndiat. Te ka mon jong phi hi katno phi kwah ban buh ka size. Dei ban leh pyllun bha, ka dei ban long smooth bha, ym dei ba kan long tylli ei mo, dei ban long kumne. Ka mat rest shuh sa 10 15 minit ei. Da dep nangta pat de nga la shim uwei uwei mynne. Te shu pynstang mynta la. Mynta pat ngin ïa stuffing noh da kane kato ka doh kaba ngi la dep shet. Da leh bha, da stuffing bha mo. Ym dei ba kan long ba kan light shabar. Dei ban sop bha kumba sop u momo mynta. Dei ban leh bha kumne. Da peit bha mo paralok. Une ba tam pat de te ngin ïa pynlait noh ïa une. Da dem nangta pat de ngin sa khem, sa leh kumba batai, sa khem ruh khyndiat. Kumne. Te kane ngan tap noh, te haduh 10, 15 minit da ka la long double mo. Te kane pat de ngan shu pyni kumno ban sdieh. Nga shu sdieh ruh iwei, nga shu kwah tang ban pyni ïa phi paralok. Te kito kiwei pat de ngan shu bake. Nga shu kwah ban pyni ba ban sdieh ruh kan long kumno. Ka long kumjuh hi. Kam pher re. Kane ka la long, te shuwa ba ngan bake em, te nga la shim kane ka pylleng tang kaba stem mo, bad ka dud khyndiat. Sa king bha, la dem nangta pat de sa tah nalor kumne, sa leh kumba batai. Sa tah da u brush kumne. Dei ban tah bha mo. Te ngi tah kumne long ka une u bun em u long brown bha, u long best bha, u long crispy bha. La shet ha ka oven 160 degree bad 20, 25 minit, sa peit hi mo. Da dem nangta pat de sa tap noh kumba batai. Shuwa ban tap em dei ban ai shuwa u makhan nalor. Namar balei ba kan ym tyrkhong, ba kan ym dry mo. Te nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi mo paralok. Te sa ïa pyrshang ban ïa shet mo. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.